Kia ke bakrau paling ba ke jing konbin jang u presiden bat kesejuk kino sar senong kia pelat ya kapor ke bakordor ke jong pi wat nyitip ke dei ke ayom ot ndrei tim sama ken apan pau ke jing sosi kendiat nomor ke jing kmi lenti ke jonga ke long ba ini yok mene kenduk markmat bodo mle maka .com ke dei kata Redin bangi poi po mau kiat idan kiri orang bak nak kena ke area tuan ong yang ngaba balai penlej ba mdon UMLE sendiri pada kumci nong yalam sang bahalang niat syakmat ngimdon benta bat kano ka political party ngimdon benta bat no UMLE dari nyilong kita ki badawa ya kecing jom kinong senong tengi dap dak jing sukya lingba kene ke RTI ningkong bai presiden jong kene ke senjuk kinong char senong ila lek banpan nak office pilu birut nong toy ting yu bat nyu sngawru da kajing yatu serum senang ba lingba kene ke RTI hawar hajar arko way Seu arjar arpel mengibat kiofsar peliudi bat MLE barim hangne hapo kalau jangan nega compounding mana mau kiat ilayo bane don rikat how to isnem seblut menta kami kena RTI bat hangne niu ba lingba ka jingkran jong i nong yalam jong i jong nek senong ba ong ba ka sarkar kam don pisa tega don pisa baik tang ban koman ni kiofsar ban penlong lang kenya kiofsar ban wan theo si wan theo ya kesurap tingyo sengau da kabasai arp kendai tarik rumah theo surap tigi om don pisa te balai la don pisa si wan theo kai kane ka sanction bagi kiofsar kila dep ban ai estimate ban project ban pha ro ya ka first page ba arp kurur ndrei hangne leng ba kane RTI ndrei om pat yo sanction haduk menta kata kapan pau ka jinglingok ka bakrau yang ikum kaseng FKJGP ro ba nginbu kane ka jingkeli hato don pisan em ban wan theo biang lada don pisa ya ka bal ade pha istimet te balai don pisa ban koman biang iopsar balai theo silik theo man kapor kane kapan perkhat yang kawai ka jingetu khana sisin baladon hakata kawai ka cloud kawai ka pung kadon ka tring kita ka tring bat bikar ka tring tu gi baher sedrong kadekar se hakata ka snam bala rang ring kiang bha tele kumnu kata ka dekar bakamla ban ya kan sayap lo dam don syu kata ka kagoi ka sgi gila ya syong perkhat ya mir jingmut se ko ya mir jingmut mangimta se hangta la pli ta ki agenda lek kumno bakan nega parlok jongi kan sayap te kata ka dekar ka ong ba menta to ngadon ka wei ka idea bakin bat yau ne uding balong kumne mo ka wei ka sim kan pat na siliang ba ka wei pat na siliang ban her kate se soin tang ba kiong kita ki kring ban ong ba pimdei ban keren pimdei pat ban keren tenrei kumnore hapor ba kata kasim kla her yo yat na sinong briu kumta kita ki khna long pej ane ka jing start te kata ketekar ka ong dei manga mar ba ong dei manga ka hap setubian bat hangta ka yapno tele se kane ka pen perkhat yang ngiru kum kinong chong sinong jong kane ka dong rambrai mo khiat area ba le se don ka e selendet ba ndai ban yo kamba dei manga hangta kanembuan ka sanction ya kana ka surop tele sela sai andawan theo biang hakata ka arp khandai tarik yo besar haban kongo igine gilesan snem balai ni ong gilesan snem na marti dei ba don ka bor wat ban khang ya kano ka kamru dei gine gilesan snem balai ni ong lesan snem namar san snem yo ban sanchar kile kat bamon haba kim dei kita kinong kersan kinong hato pidei nong kersan joguta kata bangil dale ja kenduk office kade ka ding pengkiang ban khang kari senchar pajba nila ban senchar kat bamon yano henrei hangta kalong lang kenya gi pajba
bakin wan penbit siwan penbit kumba ngigi pajba ngin haban jot te mano ba yap hangta ka yap kabikar bat mano ba kwa buram bagi ta kilai samsnem kin kelad kar pet kine samsnem kin wan kin habiang samsnem kin wan kin habiang namar balai basel sarong badai balai manga telada ni ong bang idon kame ka surok ban ai ki pajba nong song sinong ladap hiwan theo siwan theo na kapor kadon jing ayu ya kana ka sanction baling ba kana ka RTI ka jingdu thia du dam ki officer kam dei ka bakai ban pha ek estimate ban sinai ka DPR handrei ba hana omdon pisa temtang ila yo sngeu ba na ka wei pat kaliang ban ong ba hang tan wan ban theo du ki officer ringkat MLA tele se hang ne kan kelad karbiang kan hap si habiang bat nginem yo surok kumta kum ki pajba nong song sinong ka ei ka bangawan ra ya ka jingmut jong phi dei ban long ki bastat ngati bagi pajba nong song sinong ra sinong ram rai kim dei ki babi ka ktin bi ka don arteli bi ki ba pen plumar sinong bat bi ki ba bi ka jingmut jing perkhat